HAKA ni ke episod ke bamenta ngan batai lengkot ya pi sepang ke benta ke baar jong ke Conjuring Universe bat kata ke ke film Annabelle creation ya ke ni ke film ke bala release house name arhajar khanyo la direct da David F Sandberg bat la produce da Peter Safran bat James Wan HAKA scene ke banengkong jong ke ni ke film ngiyoi bo Mr. Mulin wei na kinong sna khun benreu udang sna khun benreu HAKA workshop jong ke Mulin Toy Company HAKA ta kapor ula yoi ya kawai kecit ke badon hajing kam la don ru ka jing thok HAKA ta kecit ke boong find me haba ula lit pai no na kata ke workshop ula poi hajing bat ula lap biang sa kawai pat kecit ke balong kum katahi bat HAKA ta pat la thok closer yakine kecit la bu da ka khun ka jong uhi ka ba kerteng ka bi Mr. Mulin uya sa lang bat la ka khun bat ka lok HAKA wai ka yeng ka ba itnat ba HAKA wai ka step kat ba kidang wan pai sheyeng na jinga seng ka wai ka tayar jongki kala pongchar no bat kila sange sipang ban keliang da ka spare tayar HAKA ta hi ka por la wan kensan ka wai ka kali bat kala tenra ya ka bi na ka daw ba kata ka kali kala step pelan ka bi kala klat no hasyan nang tapat la pen i hadir khat arsnem ka wai ka van HAKA bala don ka wai ka sister bat katto kan nengut ki kun swet kidang ya lech sheyeng jong Mr. Mulin bat uway u father ubalanya ya kata ka van uong ya ka sister bayok lese pinom ya kendu ya ka Mrs. Mulin namar katu kat nesne menshwa la don ka wei ka jingjia ka bas ngosi HAKA jing im jongka nadu kata hi kapor kamju mishu shabar jongka kamera ondal apoy HAKA ta ka yim Mr. Mulin ulap diang sngobha ya ka sister bat ya kita ki kun swet baro ka wei na kita ki kun swet kalong ka badeko bat ka kerteng jongka ka dei ka Janice kini ki kena baro kila ya kemen ban yoi ya kata ka yeng Mr. Mulin uong ya ki baki rooms ki jongpi ki don HAKA first floor HAKA ta ka por ka sister ka laong yo long ne em ba manga bat ka Janice ngin ya sa HAKA ne ka kamera ka ba hapo namar ba ka Janice ka long ka badeko kan syam shitom ban kiu ban hiar na kini ki mau jengking Mr. Mulin ula pen i ya ka wei ka shuki automatic HAKA ba ka Janice kala ban syong ka ban yarap ya ka ban kiu ban hiar uya thuru bakata ka shuki ka dei ka ba ula phashna karpang na ka benta ka lok jong u HAKA por ba kadang shitom bat kamla ban yai hi ka Janice kala syong HAKA ta ka shuki bat kala kemen shikat dei kala press ya way button bat kata ka shuki kala sedang ban yai hi pandala poi syaka fast floor kala sngo kumnore bat kala yo iru ya ka way ka serngeu hadien jongka ka sister rengkat bat kita ki kena ru kila ya wan kiu syaka first floor kila ya rung HAKA wei ka bedroom bat kila ya jit la ka jong ka jingtia next scene pat la yo i ya ka Janice bakadang pe ya ka jingkam jong ka wei pat ka kamera bat hangta kala yo i bat tho sun snap nriu snap bat nyo snap haswa bakan yo pli ya kata ka jingkang Mr. Mulin ulawan bat uong ya ka kani ka kamera ngimju pli phiru waju persyang ban pli ya ka HAKA ta ka por ka wei ka parlok jongka ka ba kerteng ka Linda kala wan nadien bat ka khot ya ka syaka wei pat ka kamera HAKA ta ka kamera la yo i badon shibun ki kun benreu ki bampat depsna hapok kamera pat la pen i ya ka sister Charlotte bakadang sei ya ki tiar ki jongka na ka wei ka senduk HAKA ta ka por kala yo i kensan ya ka wei ka secret window HAKA bala pendaj da ka wei ka lift ka barit ka sister kala leh khang ya kata ka jingkhang yet bat ka phaino handrei kata ka jingkhang yet kala pli hi dalade bat ka sister kala lengo lawan ka wei ka kena hangta ka ba kerteng ka Nancy ban panjing bit ka sister ban lej lekai syabar ka sister ru kala sya yaki kumta baro kini ki kena kila lej syabar ban lekai handrei ka Janice pat kam syam la lej namar ba ka dei ka badeko ka Janice kala pe yaki na ka wei ka jingkhang yet ba kidang ye lekai bat ka sngo diaw halamar wei namar ba kamla ban lej lekai lang bat ki HAKA ta ka por la yo i ya ka serngeu jong ka khun Mr. Mulin ka pi hadin jong ka Janice ru kala sngo thu ba don ba yeng hadin jong ka handrei haba kala phai kan san ban pej kam yo issue yano ru hangta HAKA por man miet la pen i ba ka sister Charlotte bat kita ki kena baro lembar Mr. Mulin kidang ya kre ban bamja bat kidang ya duai HAKA ta ka por la sawa ka baje na kamera jong ka Mrs. Mulin kumta Mr. Mulin ula lej no sya kamera jong ka long menmit pat HAKA por bala ya thia lut baro ka Janice kam yo thia kala kumpej sya jingkang bat ka yo i ya ka wei ka chit la don ka jingtho ka boong find me
Habaka jenis kala mi no nalaka kamera kala lab yang saya kawai pat kacit hakmat jong kawai ka jingkang kabadon hajan kamera jongka bat kata kadai ka jingkang kabau Mr. Mulin ula maham yaki bakim dei ban play hakata kacit la tho in here ka jenis kala play ya kata ka kamera bat kala rung syapo hang ta kayo i baladap lut ka kamera daki kun benriu bat ki jing elek kai ki baper kala yo i ru hang ta ya kawai ka dollhouse ka badai ru ka replika lane ka model jong ka yeng Mr. Mulin haba kala pek syapo jong kata ka yeng kala yo i ya kawai ka doll ka barit bat hang ta hajan la don ru kawai ka cupboard haba ka jenis kala play ya kata ka cupboard kala lap uai ushabi hang ta ka jenis kala yo i badon kawai ka cupboard ka bolong thik kum kata ka kamera haba kala lik play ya kata ka cupboard dau tau shabi kala lap badon ka khun benriu Annabelle kabala syong bha shuki ka jenis kala sngung niu ban yo i ya kata ka khun benriu bat kala khang no ya kata ka cupboard henrei maria phaidin kata ka cupboard kala play hi dalade wat hadin baka jenis kala lock sendon ro henrei kata ka cupboard kala play shi play hi kumta ka jenis kala shim da ka bed sheet bat kala tap ya kata ka khun benriu Annabelle bat kala le jengo na jingkhang yet henrei kata ka Annabelle kala yang bat kala bud ya ka jenis nadin ka jenis kala yo i ya Mr. Mulin syabar ba udang mare ban wan sya ka kamera badon maka kala mut ban mi no nangta henrei kata ka khun benriu ya ka bala tap da ka bed sheet kala tur sya ka jenis bat kala persyang ban khanglat ya ka henrei ka jenis kala yo ban mi no na kata ka kamera bat ka jingkhang ru kala khang hi dalade kala syap tieng hadu kata bat kala wan no sya jintia lajong Mr. Mulin ru ulawan poi hangta henrei hadin siphang arphang ula lej no HAKA next scene la pen i ya kata ka syuki ka badon hapok cupboard bat yo i bakala theli HAKA step ka babot la pen i ya kini ki khna bakidang ya lekai harut jong ka wai ka pung ka linda ka wan hangta bat ka ong tongin ya lekai hide and seek no hayeng pat la pen i baka jenis kala wan HAKA sister Charlotte ban pla bakala lej rung hakata ka kamera ka bau Mr. Mulin ula maham yaki ban rung kaya tu ba menin menmiet kata ka kamera kala plihi bat la jiaru ki hangta ka sister Charlotte pat ka ong ya ka jenis bangi dei ban kongu ya ka ka ba ong Mr. Mulin namar bangi sa hayeng jong u bat ngim dei ru ban le ka ka ban penmong ya u ha kata ka por ka linda kala wan poi hangta namar kadang wat jaka ban yori ya lade kala lek kiu ya ki mau jengking ban lek Charlotte henrei la yo ikan san ya kawai ka benta ka badon hakrum jong kita ki mau jengking bat ka linda kala lej rung hangta ka balong kum ka store room hangta ka linda kala yo i ya kata ka khun benriu Annabelle bat kala attack ya ka linda henrei kala hapno pat syabar jong kata ka kamera ha kata hi ka por lawan poi lut baro kita ki khna bat kila ya reki ya ka linda bat kila ya lej shalaki jong ki kamera HAKA next scene la yo i yo Mr. Mulin ba udang shna ya kata ka secret window ka badon ha kamera jong ka sister Charlotte bat ula kum yo i ya kawai ka dur ka badon ki sisters Mr. Mulin ula kli ya ka sister Charlotte manur kini ki badon ha kane ka dur ka sister Charlotte ka yatu ba ya kane ka dur la shon ha Romania bat kini ki laingut ki sisters ki de ki best friend ki jonga kala yatu ru ya u ba kini ki sisters ha Romania kim ju mi syabar ki pelut por tang haki jing duai hang ni ka sister Charlotte ka yathu syapang ka Abbey of Saint Carta ya ka bangi layo i HAKA film dan nan hakata hi ka por Mr. Mulin ulayo i saya ka wai ka sister hakata ka dur ka sister Charlotte ka ong ya u bangam tip kani ka sister ka dei mano ngam tip kawan poi na hakane ka dur ka ong ru bakam pat juye i ya ka ha Romania bat kam kan mau hiru bakadon lang HAKA por baki yashon ya kane ka dur kani ka sister ka basau kam dei mano ru henrei ka dei ka walap HAKA next scene lapen i bakine ki khna kidang yathu khana ondala miet ka Carol bat ka Nancy kila tap yala de da ka nep bat kidang yele kai ki ong baka Mrs. Mulin ka dei ka ksoj bat ka klan bor bha HAKA por miet na kata ka daw ka wat breu ban yo di snam men miet ha kata hi ka por kila yo sngo ya ka jing sawa ka baje na kamera jong ka Mrs. Mulin bat kila ya kam tieng henrei wat la kataru kidang kren sneu hi syapang jong ka Mrs. Mulin sa shipang ki yo sngo ba kata ka jing sawa ka baje kala nang jam bat kala wan syaki hangta ki yo i ya ka wai ka serngeu ka bala wan syajan jong ki bat kala attack ya ki baro arngot kila lenyar
bat barok kila ya kendit no bat layawan hangta ka Carol bat ke Nancy ki ong baka Mrs. Mulin kalamut ban penyap yangi hakata hi kapor lawan Mr. Mulin bat uong kata ka bamla ban long namar la bun snem menta kan lok jonga kamla watang ban yajro nakadaw jong ka jingpang kumno pi ong bakan one attack di pi men step pat la yo i yo Mr. Mulin baulet jinglek ka kali ka Janice pat ka keli ya ka Nancy hato hiyo i shisha se ya ka Mrs. Mulin hakata ka por ka Carol kala khang ya ka Nancy ban ya thu AA next scene pat la yo i baka baje kala sawa nakata ka kamra jong ka Mrs. Mulin bat ka sister Charlotte kala lej angta ka Mrs. Mulin kapan siklat na ka sister kadba ka Janice ru kala bot ya ka sister Charlotte Nadine kala plate ya ka jingkhang kendiat bat kala jengok nangta ka Mrs. Mulin ka ong baka kemen pelat ya ka jingwansa ka sister bat kita ki kun sweat hayeng jongka ka sister Charlotte pat ka yo i ya ka dur ka kun jongki bat kala keli syapang jongka ka Mrs. Mulin ka ong baka kun jonga kamdon shu kala klat no bat la kerpat ro ya ka sister bakan pai shawai shipang hakata ka por ka Janice ka yo i baka Mrs. Mulin kala law ya ka mas nakadur jongka bakan yo di hadin kata ka Janice kala khang suki ya kata ka jingkhang bat kala mut ban lej no handai ka yo i kansan ya ka dur ka balawa hakan ro ha kane ka dur la yo i baka khun jong Mr. Mulin bat ka khun ban riu Annabelle kia shong lang haju ka Janice kala ra lang ya kata ka dur man miet pat kat ba kadang shong halor jingtia bat ka pe ya kata ka dur kala yo i kansan baki khmat jong ka pi kila thaba bat kila pernai habadum kala yo sngoru ya ka jingpa jong ka gramophone ha kata ka por kata ka sur kala wan na po ka kamera jong ka khun Mr. Mulin ka bi ya ka baki shukhang talabe ka Janice kala lech kata ka kamera bat kala pelip no ya kata ka gramophone ha kata hi ka por wan rung no kalenda angta bat ki ya ong iwe bagim day ban wan rung hakane ka kamera ka Janice ka yathu ya kalenda bakane ka day ka kamera jong ka khun Mr. Mulin ka bala yap no khat arsne menshwa bat ka ong ru bade makahi ka bala tem ya kata ka gramophone hakata ka por ka linda kala shim ya ka wai ka bolgan ka badon hangta bat kala siat kata ka bol kala ligday ya kata ka khun benriu Annabelle ka linda ka ong ya ka Janice ka bha bangin ya mi no nang ne handai ka Janice kam tre ka linda kala kumpej biang sya kata ka khun benriu bat ka yo i baka dur khmat jongka kala phai sya ka linda habaka yo i ya kane kala tieng bat kala phet no nangta ka Janice pat kala shim ya ka wai ka diary ka bala don hangta bat la yo i bala sedang banjia ki jingjia ki bakhla hangta kita ki jingjele kai ki badon hakata ka kamera ki laki hi sharum shaneng bat kata ka dollhouse ru kala melaj habaka Janice kala lej hajan ban pej kala yo i ya ka khun jong Mr. Mulin ka Janice kala keli ya ka pidei ka khun jong Mr. Mulin ne pile ayu hang ne hakata ka por ka bi ka ong ngadon kam ya ka jing yarap ka jong pi ka Janice kala keli ya ka pikwa bangan yarap kumno ya pi ka bi kala pai kansan bat kala kelak so ya kata ka por ka ong ya ka Janice bangadon kam ya ka jing im ka jong pa bat kala attack ya ka Janice kala ksai bat kala yo mi shabar jong kata ka kamera kala mut ban lej rung shaki wei ki kamera handai barok ki jingkhang kila khang hi dalade ka Janice kala perta breu hangta handai omdon bayo sngow ya ka jing perta ka jongka ka wei ka serngeu kala wan mi na kata ka kamera jongka bi ka Janice pat kala shong ha kata ka electronic chair ban hiar syapo handai kata ka syukiru kala kiu biang hi shalor hangta ka Janice kala yo i biang ya ka bi ka Janice kala persyang ban pensange ya kata ka syuki handai kam sange pat ka bor ksoi kala kenting ya ka Janice syasuny kala hap hamadan bat kala mensau haka nexin ngi yo i bo Mr. Mulin bat ka sister Charlotte kidang wan na ka jaka bala ajing sumar ya ka Janice maka pat kadang syong haka wheelchair ka sister Charlotte ka ong ya baro kita ki kena bapi hap anda pej ta sumar bha ya ka Janice nadu menta ka sngi ka linda pat ka keli ya ka sister hato ka Janice kandang la mo ban yai haka nexin la yo i ya ka Janice ba ka ong ya ka sister Charlotte ngim long shu bandang sa hang ne la bha yangi bagin ya mi no baro Henry ka sister Charlotte pat ka ong ngim la ban shu mi no nang ne namar ngim dan shu da ka wai pat ka jakasa ka Janice kala ya thuru ya ka sister ba om dei ba ka hap hi na mau jengkim Henry la don ba bread ya ka najrong shapo ka Janice ka ong ba nadu balawan hakane ka yeng ka sngotu ba don ayu re ayu ka basniu hangta
บัดกะสงทุรุยากะจิงดอนจงกะกสุยกะบลากวะบันปัญญับเนาะยากะบัดบันโยรง HAKAแมทกะจงกะมิสเตอร์มูลินปัดudang ya keren bat kalok jong ong balik sing ila bakla bagi khotsa yakine ki khna bat ka sister Charlotte hangne ka jinghap jong ka Janice ru kamdei ka accident hanrei la dei ka jingle jong kata ka khon benriu ksoi he hanrei ka lok jong upat ka ong haduk khat arsnem menta klem jia aa kumdong in supha mi no yakinangne tangna ka daw bagi su tharai he nan om so tenak dalele ru bakin I no yakane ka yeng ka jongi nalor baki deki kun sweat bapli HAKA wei pat ka kamera ka Linda kadang ya keren bat ka Janice kadang thia ha sofa ka Linda ka ong yaka bakam so tenat ban thia marwai ha kamera namar ba ka kan mau palat ya ka Janice adin kata ka Linda kala lit no shalor bat ka yo sngo basawa aa na kamera jong ka khun Mr. Mulin haba kala pej na ithleu shabi ka yo I bakata ka khun benriu ka shong halor shuki bat haba kala pli ya ka jingkhang kata ka khun benriu kamdon shu hangta ka Linda kala syap tieng bat kala lej mare sya kamera lajong HAKA next scene la yo I ya ka Linda hapo kamera bakala bat ya kata ka ball gun bat kala siat kala tan biang ya kata ka ball da uksai kala siat biang sa shisin hangta habadum hanrei la don babat no ya kata ka ball bat kala per hasuin la don ru ka force ka bala keni no ya kata ka ball gun na ka Linda kala syap tieng hangta bat ka yo sngoru ya ka jing sawa kumba don bayaj bawan syaka kala pet no nangta bat la lej kiu hajin thia HAKA tahi ka por la lip no ka laj bat ka Linda ka yo sngo kumba don bawan mare bat lej kiu HAKA wei ka jin thia ka badon hapo ka jin thia jong ka Linda hi aba ka Linda kala pet tu ka yo I ya ki dinjat hamadan ki bapai kumba wan yaj syakata ka jin thia haba kala pet HAKA ta ka jin thia ka badon hapo jong ka yo I ya ka khun benriu Annabelle bat ka kti ksuj hangta ka Linda kala syap tieng hadu kata HAKA wei pat ka sin ka sister Charlotte kala pensyong ya ka Janice HAKA wheelchair bat kala ya lamkai habar ban saaj sngi la sawa kan san ka baje na kamera jong ka Mrs. Mulin kumta ka sister kala le syapo ka Janice ka pej ya kita ki khna bakidang ya lekai bat ka relax ya lade HAKA ta ka syuki kendit laki kata ka wheelchair jong ka bat ka jingkhang jong kata ka warehouse HAKA baju shna kun benriu Mr. Mulin kala plihi dalade bat ka wei ka ksuj kala khangiat ya kata ka wheelchair da ka speed ka Janice kadang perkhat bade ka sister hanrei haba ka phai shadien ka yo I penban bade da ka ksuj kumta kala tieng bat kala lanyar hanrei kata ka ksuj ka khangiat be hadu banda poi shadu syapo jong kata ka warehouse ka Janice kala persyang ban yeng ban pet no nangta hanrei kamla hangta hapo warehouse lawan mi ka khun jong Mr. Mulin ka bi kala attack ya ka Janice bat kala poses ru ya ka habala yo sngo ya ka jing lanyar jong ka Janice ka sister Charlotte bat ka Linda kila yawan hangta bat kila pli ya ka jingkhang kilap ba ka Janice kadang syong HAKA wheelchair bat kam lele hanrei ka Linda pat kala yo I ka jing per HAKA dur jong ka Janice ka bomlong positif HAKA next scene Mr. Mulin yo I ya ka Linda ba ka syong jarjar bat ka I khuslai ula lej keren ya ka uong jia ayu ya pi Linda balai pi syong jarjar kumne marwei balai pim lej lekai lang syatei ka Linda ka ya thu ya baka Janice kala yo I ya ka khun ka jong pi bat kala lej rung ru HAKA to ka kamera ka badon ka to ka khun benriu Mr. Mulin ula tieng hangta bat HAKA jingdom ula ong ya ka Linda ba pim dei ban keren kumta ong ru ya ka ba ong ya ka Janice bakan jengai no na ka to ka khun benriu bat ula lej no nangta onda la poi hapo kamera uyo sngo ya ka jingken ud jing ruai jong ka Janice bat haba ula lej sajan uyo I penban ya ka khun benriu Annabelle hangta ulap ru ya ka wei ka chit halor mej HAKA bala tho found you HAKA tahi ka por ka Janice kala wanda ka wheelchair hajan jong bat kala yeng hi halaki jong ki kjat Mr. Mulin ong ya ka habangala maham ya pi ba pimbit ban pli ya ka to ka kamera te kumno pat pidang nut ban lej rung syapo sendan dak kan mau banadu menta ka sngi pimbit syu ban pli ya ka to ka kamera kendit ulayu I baga Janice kala kelak suj bat kala attack yo Mr. Mulin habala yo sngo ya ka jing lanyar ka jong ka sister Charlotte kala wan mare syayeng bat kalap bau Mr. Mulin ulayap bat la thia lang ketar hamadan HAKA next scene ka Linda ka yo I ya ka Janice bakadang syongkai habarenda bat haba kala yo thia menmiet ka Linda kala shim ya kata ka khun benriu bat kala pet no nangta ka sister Charlotte kala yo I na jingkhang yet baka Linda kala ra ya kata ka khun benriu bat kala pet syabat
Kalinda kalamut ban bret ya kata ka kun ban riu hapok jong kata ka pung ha kata hi ka por lawan poi no ka sister bat ka keli ya kalinda phimut le iu kum tu Kalinda ka ong ya ka sister Charlotte baka ne ka kun ban riu kala pen mensaw ya ka Janice bat de ka nehi ka bala pen yap ya Mr. Mulin ro na kata ka daw ngan bret no ya ka hang ne hapok pung kumta kala pen hap no ya kata ka kun ban riu hapok jong kata ka pung bat haba kala pet biang syapo kata ka ksut kala mi kansan bat kala tan ya Kalinda ka sister kala yarap ya Kalinda bat kala tap no ya ka jingtap jong kata ka pung bat kila wan pet no nang ta ondal apoi hayeng Kalinda kala lej ha kata ka sofa bat ya ka Janice handre ka Janice kamdon shu hang ta la don penban da kata ka ju ka kun ben riu ya ka ba kadang sudah bret hapok pung ka sister bat Kalinda kila ya parta ya ka Janice handre kimlap she ro kumta ka sister kala ong ya kita ki wei ki kena bakin yawat ya ka bat ka shim ya kata ka kun ben riu bat ka lej sha kamra jong ka Mrs. Mulin ka Mrs. Mulin kala tieng haba ka yui ya kata ka kun ben riu bat ka ong ya ka sister ban bu ya ka sha jengai ka ong ru baka ksut kala wan phai biang menta ka Mrs. Mulin ka ya thu ru ya ka sister bah ka por bala klat no ka kun ka jongki maka bar ulok jongka kila pelong ya ka wei ka jingknya kenang ba kinla ban ya kren bat ka kun ka jongki bat ban khot ya ka rengai ka jongka ban wan sa ha kane ka yeng bat ha ka ban nengkong kila ya kemen ba kidang perkat bakar rengai jongka bi kala wan sa ha yeng hadin kata ka bi kala karpat ya ki bakin sya ya ka bakan rung hapok kata ka kun ben riu bat makiru kila ai jingbit ya ka bakan le kumta bat suki kadang mi kisngi kata karngai kala nang klan bor bat kala sedang ban pau syane syatai kidang perkat badai ka kun jongki ka bala wan yeng andrei tang hadin katu kat nesngi kila tip bakam dei karngai jong ka kun ka jongki andrei dei ukenjak suj ubala wan ban pensyobi yaki hakadur jongka une uksuj ula kwa ban pendengkam ya ka met jong ka Mrs. Mulin na kata ka daw ula persyang ban penyap ya ka andrei ki nong duai kila pelaj im no ya ka tangba kim syam lala ban penyaklat ya tau ksut na kata ka kun ben riu ha kata ka por kila sop da kisla jong ka Bible ya ka wei ka cupboard bat kila set ya kata ka kun ben riu hang ta nadu kata hi ka por hadu khat arsnam om syam lajia ha kata ka yeng na kata ka daw ki perkhat bau tau ksut ula lej no bat don shu hang ta kila sngo babe ya kata ka jingknya ka jongki kumta kila kut jingmut ban phai no sha ublei ban panmap ialah kajong kajing bakla bat kila aja kasa bat kebam kadi ya kita ki kun swet kum shi benta ban pensngub ha ya ublei handrei kila kum bakla ban ayau tau ksut ya ka ka ba ukwa ha ka nexin ka Carol bat sa arngut ki kena kan thei kila lech ka kamera ka basalor hangta ki ya kendu ya ka Janice bat kala attack ki da ka tari kini ki kan thei baro kila ya mare syapo syabadon ka sister Charlotte ka sister ka ong yaki ban kol yaki pulit bat ban yadon lang bej haju ka sister kala lej no shalor ha kata ka por la yo sngow ya ka jing sawa ka baje na kamera jong ka Mrs. Mulin haba kini ki kena kila lej pej ki lap ya ka met jong ka Mrs. Mulin ka bala dekut marshiteng kumta kila ya tieng pelat bat kila pet no nang taro ka sister pat kala poi ha ka wei ka kamera bat kala mut ban yalam no ya Kalinda bat saya ka wei ka kena nang ta andrei la lap ba wan no ka Janice hangta kala pendon kam da ka bork sut jongka ban ra ya ka sister hasuin bat kala bret ya ka haken ro Kalinda bat ka kit kila ya pet no nangta andrei la don pat batan ya Kalinda syadien Kalinda ka ong ya ka kit ki pet no nang ne lekot ya no ban yarap ya nga ka Janice kala penting ya ka kit Kalinda pat kala khang ya lade ha ka wei ka kamera ka kit ru kala pet no nangta kini kila ingut pat kila mi na kata ka yeng kila syong da ka kali ban pet no handai kata ka kali kam start shu kat no ro ka Nancy pat kala yui ya uwei ukun ben riu bala shna da udieng ula ki hi bar udang pet yaki sa shipang pat ula ja no nangta ka kiru kala wan poi ha kata ka kali bat baro kila ya kendit lut ban yui ya ka hang ni pat la yui ya Kalinda bakadang persyang ban pli ya kata ka jingkang yet handai kamla kala yo ino ya kata ka secret window bat kala pli ya ka kini ki kena pat kila mi na kata ka kali bat kila ya mare syaka wei ka warehouse ka badon hajan ka Carol kala rung syapok wud handai kita ki wei pat kimnut rung syu namar kila yo ino ya utau kun ben riu ubala shna da udieng
ya ubah kila yoi mene habar habaka Carol kala yoi kala mut ban mi no nangta tambah ka jingkang kala khang hidalade bat kala sakut hangta hapo hakata hi kapor uta ukun benriu ulak kelak suj kala pet nangta bat la le rung hakawai pat ka kamera jong kata ka warehouse wan ka Nancy bat kala yarap yaka ban mi no nakawai ka jingkang yet kalinda pat kadang hiar na kata ka secret window ban yo light na ka Janice bat kala poi bet sa kamera jong ka Mrs. Mulin hangta kala yo isnam bat ya ka met bala ot siteng jong ka Mrs. Mulin bat kata ka met kala wan attack yaka ha ka jing tieng kalinda kala kiu biang shalor na kata ka juhi ka secret window ha kata ka poru uksuj ula persang ban attack yaka tambah kala poi no sya kata ka kamera ka bashalor kala wat ya ka sister Charlotte bat kala page sa ground floor hangta ka yoi baka Janice kala dung da katari ya ka kun benriu jongka bat kala pentieng yaka hadin kata kalinda kala pet nangta bat la lejri hapo jong kata ka kabot ha ka balabu ya ka kun benriu Annabelle bat kala yoi ru ya kata ka Annabelle hangta ka Janice ru kala lap ya ka Linda bat kala attack ya ka Henry lawan poi no ka sister Charlotte hangta kala pendeng ya ka Janice da grocery bat la set lang ya ka bat kata ka Annabelle hapo jong kata hi ka kabot la yo snow ya ka jinglen yar jong ka Janice hapo jong kata ka kabot bat kitiar kitar hapo kata ka kamera kila khi la telun hi shene shatai ka gramophone kala play hi ki lights kila lip la me hi bat ki pliang ki pelaro kila hair hi ha haw ka sister bat ka Linda kila la ban mi shabat bat kila yalum kroi haju baro ha pelau jong kata ka yeng ha ka next scene la yu i ki pulit ba kila wan ha kata ka yeng bat kila plit ya kata ka kabot hangta kila lap ya kata ka kun benriu Annabelle bat ya grocery Henry ka Janice bat kamdon shoe ki yo iru bala don ba penjot ya kata ka kabot na dien bat lese ka Janice ru kala yo pet na kata hi ka tliu next scene uwe upulit ulawan ya thu ya ka sister Charlotte pakila wat keleng ya ka Janice Henry kim lap la yo ipat ya uwe u father ba umi na kata ka yeng u ya thu ya ki baro ba kane ka yeng kala long kentang mentah bat kane ka dol ru kala long normal biang namaruk suj u baju don hapo jongka ula mi no naka bat ula lech away kita baro kila pelat ya kata ka yeng bat kila lech no syakawai pat ka jaka ha ka next scene la pen i ya ka St. Joachim Orphanage balawan u Mr. Hagging bat ka long jong u ban adopt ya ka wai ka khna hangta kila ya kendu ya ka Janice bat ka ong baka kerteng ke jonga kadai ka Annabelle kini ki Shilok kila adopt ya ka Janice lane la ro ban ong ka Annabelle ha ka next scene pat la pen i no ya ka jingjia ka ba hadin khat arsnam u Mr. Hagging bat ka long jong u kidang yo thia ha kamra thia Henry kila kendit no hadin ba kila yo sngow ya ka jing sawa lawan ka Annabelle bat uwei ubreu ya ubam la ban itu bat la pen yap no ya u Mr. Hagging bat ya ka long jong uru te perlok piyo sngow kumno ya ka jing batai lengkot syapang kane ka film Annabelle Creation sngow bha ban ya thu yangi lengbaki comments ki jong phi khublai shibun